Adu palan rupo hajar ngot ki khynnah pule ka Myanmar kila hap banile biang ye ki exam ban yorung sheki skol ba hadien bagi kot jubab ne answer paper jongki kila sharpen jilor bat englun ha ki jingplu ding kabla mi na ka jingkhiu juman bejur hau banai bela dep ongkilat pathai kubor na ka tekari henen ke si ka jingkhinyu juman ubadani kabor jingklan kaba hadu nyau magnitude kala penyap ya palat lai hajar news pangut ki brio bat penjilor ki babon ba ki jingte hakathan preng jong ka Myanmar ha ka ba ka jing penjat ka ba khamshir khai kala ja ha ka nong ba mandali ka ba de ka nong ba ka ba ar ka jing bun brio ha preng ka jing kluman ka bala mi hadien ka te ka jing ja ka jing plu ding kala ja ha mandali university bat ka bala penjat ya baro ki kot isla jong ki palat Rupu ar hajar kandai spangut ki khynnah pule high school na kithan shate jongkari ongka sarkar sipai hakatekari long ru baki kot jubab exam le ni ki answer paper kila sharpen jilor hakading namar ka jingkhanyu juman ka bajur bha bat de na kani ka daw lahap an pelong biang ya ka exam na do ka khat riu tarik ujiliu hadu karpoi tarik jong ujiliu Kajing ploding hapo Mandalay University kala penjulor ya palat lailang nyupusan hajar teli ki kot jubab jong ki khynnah pule hakithan jong ka Mandalay bat seging baro arteli kila shak ta jur hakate ki jingkhi juman kabala ja haka arpa pratere gluber baladap bat kumju ru ya kathan kachin ong katanat sipai